Ngai ko blay Christmas ke basuk berkemenya pi ki kon ke jong blay berkumjo ki parang banget baroh nginget skambau blay wanda kerkui pi ya gani ke jingir ki ke jingiathuh news nam ya ke Christmas I will blay long rengkat ber ke jingem ke jingi berkumjo kembau Jesu wan ching ni ke pertai om tang ban long sa o khelong Hynrei kumjo ro ya ke bon long ulang kenya nam ta ke jingem ke jingi ban kio halor jong lom Calvary ban sha nam ta ke pop ke jingi ban yok ban pen em ya ke jingi tu blen ker khui pi Jesu nang penem wan sha birthday kahasem kulai ban sha iben o kaba pela long buram you blay buat yanga buat yanga buat yanga oh kaba
U Trai, but I could play a pin a Galiang Jong, United Christian Faith Apostolic Church, Kadikajing Shakrik, I could play a p way. I could play Christmas Basuk Bakaman, Nagabanda Jong P, Kalong Ying Long Sam Gajong P, but I could play Nagabanda Jinkershan, Jingiathuh, jingduwai, Kaba people long Nagabanda Jongi. But I could play Nagam jing tranga jong pi ban shashkor tien ka jong play naganiga channel nagapor shagapor hagani singing a kwaban I shapi ka khubor Christmas bagani ka khubor kam day shaphang Christmas tree kani ka khubor kam day shaphang ka singi kani ka khubor kam day shaphang ki jing I soba le ni ka jing le ekmen bon jan kani ka khubor ka long shaphang ga unong penem ubalawan long brio sha kani ka purthai but ka jing hi kai ka bangila ban yo lyngba ka jingiathuh na gaktien ka jong blai tinga kirpa de fi fin shashkor kindiat por ga gaktien ka jong blai ban ga Ｓ�ohsngew o blai nyo ban kirkhu pi ha kanu ga jaka ka ba fidan ba fi shashkor ya kani gaktien tingin ya pai kini ke por na gospel ke jong Mathaios ke lenong ke baar ke khot ke beningkong ter hakini ke jingiathuh ke don ke khubor ke bakraw na ke benta jongi we pi we angit scam ke we pe ke jingja ke don ke jingthmu bakani ke jingthmu ke long ban ai ke jingikai nga bar ye pi paru bleu nyo ro ban penpau hangi lyngba men sem khot lyngba kini ke jingikai Itongnya pej hagri ke pon ke gospel ke jong Mathaios ke lenong ke baar ke khot ke beningkong bat ke baar shua ke kintien ke bong habala khayu Jisu ha Bethlehem Judea menba u Herod ulong syiem hakmi lawan ke riewstad na mingi sha Jerusalem kidaong hangno ubaladang kha shen syiem ki jiu na bangila yo klor jong ha ke rimingi ban ngilayawan ban mane yau Kektien ka jong blai ke yathu ba hagapor bala khayu Jisu ka don ka dak ka ba plang te sahid beneng haga bala mi uklor ba kampla nagi klor baroh bat kani kala penlong ye kini riewstad ban nget bala khayu syiem ki jiu namar gladai hakitan Bethlehem berkila UI berkila bodin di niewkor pada nak kila poi syaka ni ke jaka ke tien ke jongblai ke ong kila le drong syaka yeng syiem menbau syiem Herod udang long syiem kila rong hagri ke yeng bad kila keli hangno uta syiem ki jiu badang syukashen aku apa pin shashkor kindiat kadon ke khubor lyngba gani ke jingiathuh kata kalong ki ni ki riewstad wala da kilong ki brew ki ba start but hakata ka jing start ka jongki ngi yo bakila baklano haga beningkong kila le ye go badai daga bakila bot lenti ya ka jing pen pau ga jong blai lyngba uni klor re onda kila poi haga ga jaka kila penon kam ya ka jing start perkhat jongki ban ong la kha yu syiem ka ba mod de ban kha ha ka yeng syiem kumta anda kila yo ya ga yeng syiem kila rong bet ka yeng syiem bat kila lendet no ya ga jing lam lenti jong niewkor bat kila kli ya ga jing kli hangno tau syiem ki jiu bala dangshu khashan kani ka long ga jing bakla jong ni riewstad namar balai kim shimla bot thik ya ga jing kdau lenti ka jong blai nadu ka bastang niewkor u yeng na ka banta min simba khoi namar ha ka testament ga batmai unong yalam ya ga jing em ga jong abat jong pi dei min simba khoi the bible ka ongkat ki blai lam do min sim kita ken ki long ki khon ga jong blai kum ki khon ka jong blai ni don yu min sim jong blai ban yalam ya ga jing em ka jong em but niewkor uyeng na gebentau mensim bakoi but kini ki riewstad wala da kila don ya ga jing start na ga jing lenti kila baklano namar ka don ga lenti ka ba imat dei hau bre hne ga kut kalong ga jing jot ong ga tien ga jong blai kani ka khubor kalong ga donkam ba fin Ｓ�ohsngew lyngba kani ga jingiathuh kata kalong larangi ya ha ka lenti ya but ngi lindet no ya ga jingalam ga jong mensim bakoi haga bakado ngi haban keli na ki breu na ka benta kata ka jingthmu ga jong blai haga jingem
nganong ye pi la fin kali ki breu kin don ki bre ki ban kudo lenti klumar ya ga jiem ga jompi klem da tip shisha la ga long ga bade la ni ga balat ki breu ki la ban bakla ha ga jingalam lenti ya pi Hynrei la da fi ya lendet no na ga jingalam ga jong man syiem don ga por ngim ban se ban hab ban kali na ki breu balai ngong ye kata na marba la fin puli ha ga ni ga jingiathuh ha ga khot ga ba khandai bat ga ba shipho ga tien ga jong ble ka yathu Ynda ki la poi Ynda kini ki riewstad ki la poi ga da ga jaka Ynda ki la phai no na ga da ga yeng syiem ba ki la bot lenti biang yo niw klor ba yang da ga na mun syiem ba khoi bat ki la poi she ga da ga jaka kim don kam shu ban kali na mar ha ga jingalam bet jong niw klor ba pla ki la ya ga ban syiem ya syiem jong ki jiu kai ke banga kwa ban ong ye pi galong larangi sha ha ga jingalam ga jong ble nginum hab banda kli na ki breu ngin sothu ha ga ba shapo ga jongi in Ｓ�ohsngew ya ga ta ga jing thmu ga jong ble ngin Ｓ�ohsngew ya ga ta ga jing betendenti ga jong ble ban ngin yu iru ban ngin Ｓ�ohhon ru ha ga ta ga jingalam lenti ban ngin poiru sha ga thong Tek ke banga kwa ye ka ban penken ma pa ye piling ba gani ga jingiathuh kalong pa bun sien ngiru ngilong kum kini gi riewstad hot ngidon ye ga jingstad aga baningkong ngidon ga jingstad namang shania hoble re ha ga jingya lenti ga don ko por ha shiteng jong ga jingya lenti ngi phai no sha ga jingstad perthai ngi phai no sha ga jingstad breu ngi phai no sha ga jing perkhat la jong bat kani bun sien ka yalam bakla Hynrei la da galong kumta ga jingim ga jongpi tu pin yo ye ga jing hikai pat lengba ga ni gi riewstad ta galong ba kim shim la ne ha ga ta ga ba jing bakla ga juki Hynrei la phai bat ki la kala ga ba mat bat ki la bot biang ye ga ta ga jingalam lenti ga bo blei lai lam na do ga bastang ha ga jingim ga jongpi le se fi sko pilong kum gi riewstad Pila ya halaga jong ka jingstad bat fila bakla blei kwa bat play fi sachisian kalat la fin penret dia la dia fin pai show blei dong try ngala bakla try nga haga jing perkhat ka jong nga namot ka ni ga lenti Hynrei ngala bakla al fi wana khmat jong blei kumba pilong blei on play par ye fi sachisian kalat kumba ulale na ka banta gi ni riewstad bat kata kalau ga khubor ga baningkong ga banga kwa fin yo lyngba ga ni ga jingiathuh But hadian jongata kwa afen da ket maru ba kini gi riewstad ka ba ar ga khubor fin kam ban yo kalong ba kini gi riewstad kila wan knang na ga ri ga ba jingai tang na ga banta ka wei kata kalong ba ken mane yo syiem jong ki jiu ubalong ru unong pen im jong ka perthai kila wan na ga jaka ga ba jingai ban mane kila niewkor ya ga jingmane bat kila syiem kordor ya ga jingmane berkatien ke jong blei kong ha khot ka balai Hynrei ha bau herat syiem ula yo Ｓ�ohsngew ya gata ula khihwin bat ke Jerusalem baroh lembat kani galong ga jingi kai ko firin kam ban ken mau ki riewstad ki lawan khnang na ga lenti ga jingai ban le ye ga wei kata galong tang ban mani yo nong penem syiem jong ka perthai syiem jong ki jiu ha ga batningkong ban ngi i ban naga jing wan jong ki shagri ga jaka ban mani kala pen shepting yo syiem herat akwa fente begini ga wei ka jing mani ka pen shepting yo syaitan namaru syaitan utep bandon ki ban shimno ya ga ta ga khet ka jong syaitan utep badon ki ban shimno ya ga jingero ka jong syaitan utep badon ki ban shimno ya ki breu ki ba ulayo ban sinshar da shisha Jesu Kristus lawan shagri ga perthai ban le gata ban lyngba ka jing ka donot jong ka jingmane ka ba la don ha ka donot jong ni gi riewstad la pen khihwin ya herat bad ya ka hima jong baroh ka wei batong nya pa jagni por ga khot ka basau tien ka jong blai kong te boleh lomi ki rang ba lingdo baroh bad yikin dong tho upat ba ula kli ki nang no bon kha yo kris berkatien ka jong blai kong herat ula stang ye ga ban kli nagi nong tho baroh bat kli hatu don em ga jingiathuh lupa shaphang ka jingwan ga jong kris bat kini kinong tho kila jubab yo syiem daga bong hot kila don ka jingiathuh lupa hakat kom ka jing tho jong mika gal nong basan ga khot ga baar
layat ho lupa ba unong sensyar unwan siya kaniga purthay unong sensyar ga jaj ban riu Israel syiem jongi Jew un sawan na Bethlehem Judea bat kaniga long ka jingiathuh lupa jong unong ithuh lupa ublay ubagkerteng umika kaniga ja niew spa tam hashwa ga jiwan long brio ga jong Jesus Christ siya kaniga purthay kaniga aingi ka khubor ka balay kata ka long kaktin ka jong blay ka balakren kam jupai thli kaktin ka blay ulakren barbor ka pendap ya ka ka balakren pangi I walada ka shimpor daki spa snam niew spa tam snam umika ulayt hulupa shaphang syiem jong ki Jew baun wan lyngba ga ka Nongbri ka Bethlehem Judah bangi yu bala pendap ha ka por bau Jesus Christ ulawan Nongbri bala khayu lembaga theisati ka Mary khubor ka bangade ya ka ban pensngo pi ka long bahaba Mathaios ngoi ka tien ka jong blay piron kam ban Ｓ�ohsngew piron kam ban nget namar ka tien ka jong blay ka long ka basisha bat kam don ka basyukor lesi ka ban shimpor ya ka ban pendap ha ka jingiem ka jong pi lani ha ka jingiem jong kita ki ba iet ki ba thon ka jong pi ken ma ba ka tien ka jong blay ka ka balakren kan pendap bet ha ka por ka jong blay hi te kumbala ya thulupa thik kalawan ja akwa pan pen mau pi ya ka ba fi shashkor ha ka ni ka clip madru ka tien ka jong blay ka don ka bor ya ka ban pendap ha ka jingiem ka jong pi ka we pa ka kular ka ba blay lo kular na ka benta jong pi kalong ka bala ba blay un le kita baroh blay long bala ban shanya bat ka tien ka ju ka long ka ba hot bat amen ban ngangit scam ha kini ka sngi go benta lyngba kini ka khubor Christmas ngin ken mau ba ya ka jingiathuh lupa jongki nongiathuh lupa men barem la pendap ka peniba ka tien ka jong blay ka long ka basisha nget je ka tien ka jong blay aba fi shashkor ka tien ka jong blay aba fi puli ka tien ka jong blay ken mau ba ka long ka basisha bar on sa pendap ha ka jingem ka jong pi ha ka por ka jong uhi di mentanginya pej ha ka khot ka banyo ka tien ka jong blay kong Ynda kumta Herod aba ula khot jar je kita ki riewstad ula keli biang ru na ki yaki ayom balami pa utau klor barhaba ula pa no yaki she Bethlehem ula ong tuk hilet no yawat biang ru ya utau kunlung badanda fila syem wan yathu pat hanga bangaru ngan yo wan mane yeu kaktin ka jong blay kong Herod da ka but senti ka jong syaitan ula kren ni ka kentien shakini ka riewstad uang menta akwa fin lej ban wat biang ya utau syiem ki Jew ba pi la yo lyngba ga jingpen pa go pla da utau klor onda fla syem ya utau syiem wan ban yathu yanga khnang bang ngaru ngan lej ban mani ya kani kamde ka jing shisha ka bami naga donot ka jong syiem Herod ka jingmot ka jong Herod ka long andaula syem yu niw kulung Jisu un penyap no yu namar u Jisu lalong ka jing shepting ka jong lalong ka jing khnyo yu bat ka hima ka jong bargaktian ka jong blay gi thu la fin puli ha ga khot ka ba khatar ba hadin ka ni onda ki riewstad ki la syem yu Jisu kini ki riewstad ki la yo ya ga jing pen pau na ublay kata galong bakim dei ban lej pai syiem Herod Hynrei ki don kam ban lej no shalakari naga wei pat ka lenti bargini ki riewstad ki la le ya ga ta den ta daw Herod shum lala ban syem yu Jesus Christ kai ka khubor ko pin kam ban yo hang ni pat kata galong lada film don ya ga donot jong ga jingmane pendam la ban syem yu syiem ki syiem ha ka jingem ka jong pi lala film don ya ga donot jong ga jingmane pendam la ban kendu U Trai ha ga jingem ga jong pi dan shibon ki break ki ba celebrate ka Christmas Hynrei ka mensiem ka jungki ka donot jungki kam don ha ga jingmane ka don ha ka ka ba pau shabar ha ga jingduwai ha ga jingiathuh ha ga jingiatem ha ka decoration bat ha ka jing penkerpang ya ka sngi Hynrei kim don ya ga donot jong ga jingmane ki baroh ki long ki ba bahasuda Hynrei ka de ban stang na ga donot jong ga jingmane
ka jing le kemen ka long ka ሥohsngew tenat ka jing penkerpang ya ka sngi ka ba ngi lumlang ban mani U Trai ka long ka ba don jingmot bat ka ba donkam Hynrei Lada ka donot pat kam don ya ka jingmane ka long tang na shabar ken ma ba fin long kum syiem herat finnum ya syiem ya unong penem ha ka jingem ka jongpi finnum ya syiem ya U Trai ha ka jingem ka jongpi lada kwa lar pi kwa pin ya syiem bat unong penem jongpi pidon kam ban don ya ka donot kum ba don kini ki riewstad ka donot jong ka jingmane ka banna ka donot ka ba khot bat ka ba skor ka bam don jing arsap ka bam don ya ka nu ka jing sarong ka bam don ya ka nu ka pop ha ka jingem ka ba wana khmat jong blai kumbalong kumba kilong kumba pilong wanda ka donot ka ba skoret ban la pi don ki pop Hynrei fi don ka donot ka ba skoret U Trai un ma pat je pi ken ma ba ka Christmas ka long ka ba don jingmot la fi don ya ka donot jong ka jingmane ti matangnya puli ka khot ka ba shipo Ynda kila yo I yo tau klor ti kila ya kemenda ga jing kemenda ga krau ka Bible ka ong bakini ki riewstad sachisen kila yo I yo tau klor ubala ya lam lenti ki haga baning kong kim shim lala ashu ban yo I namar bakila bot ya kata ga jing start breu jongki renda kila I pat yo niw klor kila stang ya ga ban bot pada bakila ya wan ru haga ga yeng kila yo I yo khunlong lembat ka mary ka keme jong haba kila ya dam bat kila ya maniru ya u ka Bible ka ong bakini ki riewstad kila dap da ga jingman bagi I niw klor balai lam lenti yang sachisen baru lap kila poisha kata ga jaga ha ka bakila yo I yo jisu aku afin tip ga wahi haba fidon ye ga donot jong ga jingmane ga bashisha fin ye syiem U Trai pada nda fila syiem U Trai kan don ka wahi ka fin mat ga jingem kata ga long ga jingmen kan don ka wahi ka fin mat ga jingem ka baka perthai ka nam la ban mat kata kalong ka jingmen ka bane ka jingmen ka bashisha ka jingmen ka bana shapo jongpi om tang na ka bana shabar inya puli na ka kitab sam ka long ka bakhan riu ka khot ka bakhat wei ka kintin ka bong men pen I hangai ka lenti ka jingem hakmat jongme ka jingdap ka jingmen ka don hakakti ka mon jome ki don ka jing sobha junom hangning I bo nong ruai sam wong men pen I hangai ka lenti gumbalong ki riewstad urang ruai sam wong men pen I hangai ka lenti but hakmat jome gani kintin hakmat jome ka dagway pa ka translation ka ong haga jingdon ka jome haga jingdon rengkat ka jome ka dap ka jingkman pat ka way ka bakini ki riewstad ki mat onda kile syiem yo nong penem ka taga long ka jingkman hagani ka sngi Christmas ngakwa if you fin mat ya kani ka jingkman ka baka perthai ka nam la ban IAP pila ban mat ya kani kadang don ka lat na ga banta jong pi ba fin mat ya kani ka jingkman ga bashisha ga jingem ga jong pi la fin syiem yo nong penem ubla wan shikani ka perthai na ga banta jonga bat jong pi la fin puli ki kam ki apostol kal nong ga ba ar ga khot ga ba ar praru ka kren shaphang ga ta ga jingkman tuginya puli gri por kam ki apostol kal nong ba ar ka khot ka ba ar pra namar menom ino ya ka men syiem jonga ha hedes lemne menom sha yu ba khu jome ban syiem ya ka ba pot bela pentip yang ga lenti ka jingem men penap yang ada ka jingkmen hakmat jome hangning I bagaktin ka jongle ka kren phang ka jingkmen hakmat ka jingdon rengkat ka jongle ngako apa fin mat ka jingkmen hagani ka Christmas ka jingkmen ka banne habaro shilenter ka jingem ka jongpi om tang hagani ka ski Hynrei habaro shilenter haga jingem ka jongpi la fi kwa ai kata ka jingkmen film kam ban ye syiem yu nong penem wanum long kumu herat ban shumani tangna ka ba shabar ka don ka jing arsap kam don ka donot ka ba kholen ka donot ka ba bet hakmat jongle long kum gini ki riewstad fin yo ya ka jingkmen ka bashisha banang ta shishu ka ktien ka jongle ka ong tengnya phabiang gospel ka jong Mathaios ka lanong ka ba ar ka khat ka ba khat wei pat mentang nya pule tengnya pej na ga khot ka ba khat wei ka ktien ka jongle ka ong haba kila ye wan ru ha yeng kila I khunlong lem bat ka mary ka keme ju haba kila ye dam kila ye manir yu bat haba kila ye law ka jing song jongki kila ye terwa ye ka jing ai ju ya ka ksiar bat ye ka jing ubi bat ye ka merde ka ktien ka jongle ka ong bakini ki riewstad ni kila syiem yu jisu kila ye mane yu jisu bat kata ka jing mane ka jongki yu jisu kam shum kut tang ha ka ba dam Hynrei kila law ye kita ki jing ai sobha but kidon lightly ki jing ai sobha ka ba kiki ai
ka jing ai so bha ga ban kong ga ga ksiar ka jing so ai so bha ga ba ar ga ga jing ubi but ka jing ai so bha ga ba lai ka dei ka mir hang ni ki don lightly but kini ki lightly ki yang na ga benta ki benta jong ubreu namar ubreu ru don lai benta ubreu ulong ka ben syiem udon ru ya ga jingim but usong ru ha ga ni ga met ken ma ba ga ni ga met kalong ga benta ga balai ni don ya ga jingim but ni don ru ya ga men syiem ha ga jing shangi long ki breu ki baken jaman syiem Hynrei ni don ya ga ni ga jingim but ni shong ha ga ni ga met but na kwa fen tep ni breu don lai benta but kini ki jing ai so bha ji ni riewstad ki long lightly ki jing ai ki ba kran shaphang ka men syiem ka ksiar hang ni ka yang na ga benta ga men syiem Lada fi kwa ban long ki nongmane gi ba shisha fi don kam shwa ya ga jing penem ha ga men syiem namar ka pop ka bible ka ong la punya khlad yo breu no blay unom la shu bandon ga jing dei baru breu namar jong ka pop ken ma ba ga jing mane kam dei tang ga jing ruai la ni ga jing tem la ni ga jing wan sha ga jing seng ga jing mane ga ba shisha ga ga jing dei ga ba em baru blay ken ma ni ga jing dei la pentkot namar jong ka pop ringi aingo yu blay lyngba u Jesus Christ baya kani ga jing punya khalat la punya suk no ringkat bat hapreng jongi baru blay lyngba ga jing syayap ga jong Christ halo jong ga deng pna parkin ma ba kani ka ksiar ya nam daga men syiem ga jongi fin planning kong petras kal nong banding kong ga khot ga banyo ga kran shaphang ga jing tenju pa ga jing prang ga jingait ga jongi ga baran ga jing dei bat ga men syiem kalong kam kor ban ya ga ksiar jong ga ni ga purthai lapnya syiem ga ni ga jingait ga jongi bat ga ksiar ngako afen tip ga way baka men syiem kalong ga donkam hadu kata ka bible ko ong briu la banyo ga purthai baroh ka way ha ga ni ga jingem Hynrei la daun do no ga men syiem baroh kalong le no te den ga daun ni ga singi la film pat ye suk badu blai la fidang don ha ga pop pila ban wan show jisu nong penem un penyesuk ya preng jong pi badu blai ulong penyesuk na ga benta jongi ka Christmas ka penken mawengi pa Jesus Christ wan ye ga penyesuk hapdeng jongi badu blai bangi aingo yu blai ba lyngba Jesus Christ kani ga men syiem ga bayap ka ba kran chupang ga jingi khlad badu blai la ya ga ban penem lyngba ga snam ga jong Jesus kata kalong ga jing ai ga baning kong ga jing ai subha ga baning kong ka ba kodor ga filaban ai shu blai kalong ya ga men syiem ga jong pi but ka ar kalong ga jing ubi la fin puli ar karan kalong ba ar ga khat ga ba khat sao ga ba khat san ka kran shaphang ka jinglong jingem ga jingi ga ba man la ga sngi kran shaphang ka sol ka benta jong ga jingem ka jingmo ju perkhat ka jingjiet ka jongi ka rai ga jongi ka jingla jongi ya ka bangin syiem ya ka no ga rai ha ga be dei baru blai ba ga be dei bat ka jingem bat ki para breu ha ga jingem ga ba man la ga sngi kani ka kran shaphang ka di ka sol pat ka benta jong ga jingem jong breu lari fi ko aban long ki nong mane ga bishisha fi don kam man ai ru ya ga jingem ga jong pi ai ka rai ga jong pi ba kan long ru kat kum ga man ga jong play to shangan puli na ga benta jong pi khnang ya ga ba finyo shu shu ga jingbot ga ba kam shai ar koren ga long ga ba ar ga khat ga ba khat sao ga ba khat san kintin ga ba ong kum ne Hynrei tolong ka jing aingo yu blai ba pen risai ngi halagas ngi how Chris baru ba pen pawi ga jing ubi ka jing tip jong u dangi ha ga jaka baroh ka jing tip jong u ga belong ru ga jing ubi laringi tip shaphang u blai ha ga ni ga jing mod jong perkhat jongi ngi long ke ngi kla long ga jing ubi da ba ngi long ke jing ubi u Chris ong ga tien ga jong blai u bala pen em yangi ngilong ka jing ubi u Chris ya u blai hakita ki bala penem bar hakita ki bar jot no ka tin ka jong blai kong ngilong ka jing ubi habang idon nagari ka slap perthai idon nagari ka jing em ringkat bat ki breu ki bam patshim na tep yu blai re ka jing em go peso bahai blai ka long ka jing ubi kani ka jing ubi ka kran shaphang ka jing long jing em go man la ka sngi ha ka jing em ka bala nang yai pen wandor ban nang yai pen janai ban nang yai pen kentang na ka wei ka sngi shi ka wei pat bat ke bakhadu kani kambir bakini ki riewstad ki wan man ai sobha jisu ka kran chapang ka met kan ma haba fin puli haga gospel ga jong yohanes kal nang bakhat khandai ga khat ka life khandai chapang nicodemus kumno bo wan ra igri ga mir hadien bo jisu christ la yap halor jong ga ding pana bala tap noi u kani kambir kala jupanon kam na ga bantaban klan igri ga met ka bala yap bat kani kambir ka ikathau ka kran ru shaphang ka met ka jonga bat jong pi ka tin ka jong blai kong rom ka nong ba khat ar ga khot ka ban ning kong bangin it ki met ka jongi kum ka jing knya ba em hakmat jong blai
ken mau gini ke jinga per ka men syiem ka di kata ken ke benta ke bangila bandon ke jinga dei baru blei bangila ya ke bantai ke jinga dei baru blei ban so thu shaphang blei ban yo ke jing ban pau shaphang blei ka jing em ka di ke benta jong kata ke jing mut jung perkhat ke jingi ya ke bangila ban jiet ya ke bangila ban nang san ya ke bangi nang la ya ke ban tip khambha ya ke bangi nang la ya ke ban long ka jing kur khu shiki bre baroh lyngba kata ke jing long ke jingi bat ka benta ka balai ka khot ka met kani ka met ko jingi ba hagawe ka sngi ka bla thau da ka domet kan lik phai pat she ka domet Hynrei kat bangi nang la ban em ban ring ban hiar ban syiem kat baga ban syiem ka dang shong ha ka met giron kam ya ka ban money U Trai da kani ka met ru ban U Trai kum ga jing knya ka ba em khmat jong blai abangi ra ki kti ba bangi IT ka met ka jingi na ka kam ka jong blai ka tahi ka ka jingmane ka jingmane ka ba shisha ka bo bleu khmi lanti nanga ba na pi ka long lyngba kini ki lightly ki ka men syiem ka jingem bat ka met ban ga ngets kem bo bleu nyo ban kur khu pi lyngba kini ka jing hi kai ken ma ba ha kini ka Christmas ka menta ka ka bo bleu kwa inga mangan ong ye pi bat kum ju na ka benta ye la de tungin long ki nongmane ki ba shisha ha khmat jong blai wanom long kum hirat long kum gini ki riewstad hoit ngila banom long ki bajanai Hynrei ha kata ka jing bom janai tungin penrut ye la de in phai pat show blai in phai pat na ka lenti ka bakla khanang bangin long ki nongmane ba shisha but ha bangi one show blai wanom klet kini ki lightly ki jing ai ka men syiem ka jingmut jung perkhat bat ka met tungin ai show blai bat nga ngit scam bahagani ka Christmas ka long shisha ka sngi ka bo blai un pdiang so bhai ka jingmane ka jonga bat jong pi bat tungin ye pendam lang ha ka jingduwai in panbor no blai bagin sha elam ho men syiem ha man la ka sngi bagin long ru ki nongmane ki ba shisha tungin ye pendam lang ha ka jingduwai a try playing I go ba mes ngowi ke jingduwai bat nga pan ha ka clip mat ko try ka bor ba ka jinga e ka jome bangila ya ka ban long da shisha ki break ba sha elam ho men syiem bo jome bat ha ka ju ko pora blame pelong ruingi ki nongmane ki ba shisha Era pingi bagin ai ka men syiem ka jingi gin ai ka jingmut ju perkhat ka jingi bagin ai ru ya ka met ka jingi kum ka jingknya ka badiang hona khmat jom ya blai adwai na ka benda baroh ki bala ban yo ሥohsngew gini ka jingi kai dan up teng jingki ka atrai ka pat syiem la padiang ye me kim pat syiem la ye syem bat me ka trai kumu nong penema ka jingem ka jingki ai ba ka ni ka klip mat ka trai kat bagirang శ్ohsngew ka ka jingi kai kin wan ha khmat jom be kum ba ki long kin penrit ye la dia ka trai men yo ban saji ki pop ke jongki ko trai men yo ban penthmai ke jingem ke jongki ko trai banga ngech kem ke jing penem kan ja ha ka ni ke khlemat abaki wan shakmat jome da ka donot baroh kble shibon me ሥohsngew ke jingduwai ban nga IT ki we pi we ha ki sangti bran bor ke jome ha ke kerteng ke jong jisu ngaduai amen Dublin kurkuyu pi ban ga ngets kem bagani ga khubor kala kren ha ga download ka jongpi ale fidon kam ye ga jingduwai fidon kam ye ga jing slok fidon kam ye ga ban IT ga jing ga jongpi show try la lor ga jingduwai ga fila duai pila ye ga ban yi pentip shangi ban ngin IP ye ga ta ga fidon kam ublai ga jing sok lor ga bat fi in second do pat lekman ye ga ski how try jing kemen jong try ka long ka bo nam ta jongpi amen